Unong Aiktien jang ka Voice of the People Party Dr. Batskem Mirbo ulaong bagajingbam yo ILP haka Jylla kadai Namar ka jing shimsting jang ki Seng Saiñ Pyrthei na du ki snem ki bakam minshwa haka por besinshar ka Congress bat kumjo andala sinshar ka NPP. Ulaong ba ka BJP ka Congress ka NPP ka UDP bat ki wei ki Seng haki snem ki bakam minshwa kim shimla long ki baskem haka jingdawa ILP Jonki minba ka an Bengal Eastern Frontier Regulation kat praspa anyo pulai kadang kentop iki benta ka kasi jaintia. Henry Namar ka jingbam shimkya ki Seng Saiñ Pyrthei kumbala jaha Manipur klapin long ka Jylla ban ompat yo ka ILP hadu kini kisngi ki bamenta. Bacha Wengsendon haka preamble ka an BEFR badula ongru baka jingki kore jangki Seng Saiñ Pyrthei baro bandawa ILP house nem arajar katkandai hadien balawan ra ka an CAA ka deitang ye ka jing persang ban penthame ye upat ba. Ulay tu banakalyang ka party kan persang ban penyo ILP haka Jylla ban pen urlong ye ki jingdawa ki ba upat ba ula ang not la snem ILP tegi kuma hilatip ki Sorkar ki ba mensua ki kim da kubur man IGL ILP warka Congress su mensua ki 2013 hadu 2018 gidon iyong ba ka ILP ko lang outdated de wat ka UDP ru ki ong bakade ki kwa da ka kata kalau modified ILP de wat ka NPP ru mensua kam long in agreement banaya ka ban demand ka ILP hindi di tangga jingpa si ka CAA ka penlong ya ki political party maybe because of a political reason kiyong ba idon kam ya ka ILP te hindi ka ek basungsi ka long ba ki political party ba mensua da kistan jongki nakapor si kapor kila pentulot ya ka jingdawa ILP but hangni hastia jongi penlab ki political party ki ba ong ba ka jing demand ILP ka de tanga demand jong ki pressure group kamle ke demand jong state de ka jing demand ILP hami garia la pentulot hi da ki political party bar ha ba ki pentulot gupta kalong ba kawat ka central government ru kashim kabu de how 2019 ha ba ka government jongi ka wanra e ke ga amendment ya ka Eastern Bengal Frontier Regulation of 73 ka Wengsendon ya district khasi China Hills na ka preamble jong ka regulation ya pementa pentuli ya ka regulation ka barok ka we ke megalia kam don shu kopi jong ka ILP dewe kane ka jingle bakla jong ki political party ki badan ki saka ba mitsabat kane ka pen sibut ya kane ka issue ILP ka Jylla ki jong hinrei wala kata ka BPP kan persang banwat kila kilenti kumno banwan rabiang ya kane ka ILP bakat ko apa ya ka Jylla ki jong lapim ai rai kan la sans mentala na du 19 dai 19 ka long hadu mentala long south license tam de license tam yes ka we ka long ba ka ba mo hi ba ka ansa ka dinu ngam tharai hi ba kumong UP ko ngam tharai hi ba ka BJP ka serious but pelapa can unless and until there is strong pressure like a state unanimous decision jongi political parties naga state ge jongi ban demand ILP ka central government kam ju kham de feboy ka ILP e kaniga Hamanipur bele ki yo ILP ko long banadu ki 2015 ki political party hante irrespective of what ideology ki don namar ke BJP ha Manipur nadu kisnam ajar khatsan ki support ba ek ILP ka BJP ha Meghalaya ha kitu kisnam kam ki support ILP ka Congress badon ha Meghalaya kam ki support ILP ha Mizoram ka support Manipur ka support ILP di ha Manipur ka don ka more or less ka political unanimity badon kam ILP hangni bada ka don ka political unanimity bandom don kam ek ILP la don kam ILP ru kata ka modified ILP di nang tahi pinlap baka jing di ban ILP yang ini setiap jongi katolot baka BJP ha setiap jongi kasu change ya ka stand jongka ban support ILP di tang hanin papas ya ka CA di pinlap baka CA pada la example pa ya ki 6 scheduled areas
covered nearly the whole area of Meghalaya except the normal areas kiba kita exam ya ka ILP nada feeling it ILP but ka CA kam don than ka crown but ILP ya ka Meghalaya number ba but nganong hi pi ka weki jing bakla jong political parties kalong ba na rum jua hi kila pensting ya ka jing don kam ya ka ILP ya state. So we can see. Nabong kata na baru kaya political party, siapa pas CE kiong ngim don kam, tang pas CE kiong ngi don kam, but iga CE pada like exam lebih kali ya. Ia hakadu kodur ki justify ngam nak basung tu, but ngam tharai pada state ka central government ka central government ko pabit, ban chu kat ka like unstable stand jang ka Meghalaya ka central government ka nyai lang, ya kata ka ringkat pada state jang Meghalaya. Ngam tharai bah kan. But kalau orang pi kawai hi ka ILP di mana Meghalaya, kadai hi kajing tentu ada di political party.